Ka Neutrap Youth Council HYC riboy samngi alayo bat iki katu kaningut suba mender hakathan jirang riboy district bat kibra suba bakindai kibru kula syakandang dangshen hak sarkar Assam bat kibra penlong ru yaki bonpoi hakathan naga benta ban pherri kum ki pherwer karkum presiden ke HYC riboy samngi uba RC tangkiu ula keno ba kandai trik unailar aja apsan ayo bat iki katu kaningut kitai suba mender na kawe jingtai mar persya bat ko office jong ka CNRD block jirang si sundan ke SYC kelap mi no yaki na katege jaka batun phai din tra yaki shaka jaka bakilawan adin bakim don yaki kot kisla babiang ringkat ke jing maham maka SYC kanam sya yaki breu nabar wan sim kabu kum kinong bela klam don ki kot kisla ki babiang Mantakasi na lang jingi ka HOC riboy sami ilawan ban jurip iki katto kane ki jaka ki badon ki briu ki bana shabar ki ba wan ban tre hapo jong ne ka dong riboy sami ki jungi ha ka ba gi wan hangne ban jurip ban pek yaki balada kimdon ki kot ki sla ki babiang ha bri bat ka level lesson ka but banaleng ji kumuseng hinum sha iki ba ki wan ban tre hapo jong ne ka dong riboy sami ki jungi kata re ka bang hilalang kum ka seng wan rasi bat ha juko por ni kwa on ba ka jiwan jungi ban nomsha ya gidi briu ke bana shabar ki bon tre hapo jong ka ka jala ke jungi ki bomla man penbiang ya ka level lesson ke jungi ni bla betip yo se de ki briu ki basa ha ka as hapo ka jala asam ki bala sha kandang ha ka sarkar asam yo se ki wan pherri hapo jong ka jala ke jungi yo se ki wan pherri hapo jong ka district ke jungi de nomor takarau mata sing lawan hangne khamtam ka wene ke jaka ka ba persya bat kene ka block office jong ka jirang ki babun hi ki briu ki be tre hangne ki de ki briu ki ba sa syaitan West Bengal hapo jongga West Bengal ki wan ban tre hapo jongga ke jala ke jungi kide ki briu ki bombyang i kot islam jungi habade bat ka level lesson pat mata sing la phalum phalang no e ki jar kitar gi baki de ban le phai no choi ka ka baki ki shong ki sa kimla barwan ban tre ban le barwan sahu hapo jongga jala ke jungi lada maki kimla an bombyang ki kot islam ke jungi phi ka longro ka we na ki inflock ka bangala manong lada kini ki briu ki bana shabar ki wan ban tre hapo jongga jala ke jungi kiwan bandri tingen da ka bakiwan bantre kum ki briu ki batre bela hala kalong hadro ke jingtre te ka e ka bang ko abong namanta kini kinong ai kam ki contractor ki haban perkhat haba ki wan ki briu ki banisbar maki ki haban suthu eki haba ki ai kam ai jam ki ban stu ba ki ta ki briu ki ba ai kam ki dei berlong ki briu ki belong jeribin ki dei belong sa apo jeng jala jungi lane ki laan pon biang ki documents juki haba dei bat ka level lesson harkit adang kum gaseng nang nesh kmat nang khenrashu shakiru ke jeka barginum sha ki briu ki ban shabar lada kimla man penbiang ye ki kot ki sla ki jengki ki bala ban wantrei hapo jeng jala jeng ginum sha drele